Ki mat puson ha ka sngi burom jong ka jingshim noh ïa ka Maria Theisotti sha bneng. Ha kane ka sngi burom jong ka Maria bad ka jingrakhe ïa ka jinglaitluid ka ri India, ka ktien U Blei ka pyni ha ngi ïa ka jingkordor jong ka jinglong synran jong U Jisu, bad kumjuh ruh kata ka jinglaitluid jong ngi na ka pop. To ngin ïa phylliew jingmut lang da kaba ngin puson ïa kine ki mat harum, da kaba ngin peit ïa ka jingim jong ka Maria. Ka mat puson kaba nyngkong. Ka Maria ka synran ba nyngkong jong U Jisu. Ka Maria ka la long ka synran ba nyngkong namar naduh ba ka ïoh ïa ka khubor na u angel Gabriel, ka la buh ïa lade ha ka jingshakri ïa ka mon bakhuid jong U Blei. Khamtam eh ban don bynta ha kaban pynurlong ïa ka jingthmu jong U Blei ban wanrah jingim sha kane ka pyrthei. Ngi la ïohi shai ba kam don shuh kiwei pat ki jait kam kaba ka leh hadien ka jingpynbna ïa ka kamram ka jong ka ban long ka nongkha Blei haduh ka jingkiew jong ka sha bneng. Ka jingim bad ka jingtrei jingktah jong ka, ka jingngeit bad ka jingïeit jong ka, ka la tyllun bad shong nongrim tang ha U Jisu bad ka jubab ïa ka jingkhot jong U Blei U Kpa. Ka jingim jong ka ka la kylla long kaba dap miar na ka bynta ban leh ïa ka mon jong U Blei, ban pyndep hok ïa ka kamram kaba U Blei u la khot, bad ïa kaei kaba U Blei un pynpaw ha ka jingim jong ka. Ka burom kaba ka la ïoh ka dei beit na ka bynta ka jinglah jong ka ban leh ïa ka mon jong U Blei. Namar ïa kane la dep kubur da U Jisu hi ha kine ki kyntien: Kine ki long ka kmie bad ki hynmen ki para jong nga, jar uba leh ïa ka mon U Blei. Uta keiñ u long u para ne ka para ne ka kmie jong nga. Hangne U Jisu u pynpaw ba ka Maria ka kmie jong u ka la leh ïa ka mon jong U Blei, bad kane ka kham khraw ban ïa ka jingïadei ha ka liang ka doh. Ka mat puson kaba ar. Ïa ka burom lawei jingim jong ngi la pyni ha ka Maria. Ym pat ju don ba mano mano ha ka balang salonsar ban ong ne ban shem ïa kata ka jingtep jong ka Maria. Hynrei ka jingngeit ba ïa ka la shim noh sha bneng met bad mynsiem, ka la ju don ka jingleh riewblei la bun spah snem. Wat la ka balang ka la shim bun tylli ki snem ban pynbna ïa kane ka jinghikai tang ha ka spah snem ba la dep. Ka jingshim noh ïa ka Maria Theisotti sha bneng ka hikai ruh ïa ngi ba ha kawei ka sngi ngi ruh ngin sa leit sha ka jaka kaba ka Maria ka la leit, bad ngin sa ïalong kawei bad U Blei bad U Jisu Khrist ha ka met bad ka mynsiem ruh kumjuh. Kane ka jinghikai ka pynkynmaw ruh ïa ngi ba ka met ka phad jong ngi ka dei kaba kordor bad ba shongdor, kaba ngim dei ban ïalehkai ne pynthohbria ïa ka. Kane ka pynpaw ruh ha ngi ba ngin leit sha bneng ym tang ha ka liang ka mynsiem, hynrei ha ryngkat ka met bakhuid jong ngi, katkum ka jingngeit jong ngi ha ka jingmihpat ka doh. Ka jinghikai kaba ngi lah ban sot na kane ka jingïoh burom jong ka Maria ka long ruh ba ka Maria ka la shah kyntiew khet na ka jinglong rit bad ka jinglah jong ka ban thom ïa ka jingeh babun bad ka jingpdiang jong ka ïa ka jingsngewsih kthang, ha kaban aiti la u Khun ban ïap na ka bynta kiba bun. Ha kane ka jingim pyrthei ïa ka la dung da u sum, hynrei ha ka jingim lawei jong ka la pynkup burom da ki khlur kum ka syiem ka bneng. Ha kajuh ka rukom, lada ngi im ha ka jingim sngewrit bad ngi pdiang ïa kiei kiei ka jingjia ha ka jingim jong ngi ban leh ïa ka mon jong U Blei, khlem pep ngin ïoh mad ïa ka burom jong ngi ha khmat U Blei. Ka mat puson kaba lai. Ka Maria ka sngap ïa ka ktien U Blei, ka la ngeit bad im sngi da ka. Ka Elisabeth ka la sngewthuh ba don ha khmat ka briew kaba ïajan bha bad U Blei bad kaba bat ïa ka kular ka jong u. Hooid shisha ka Maria ka la sngewthuh ba ka jingim jong ka ka shong eh ha ka jingleh ïa ka mon jong U Blei kumba u la thmu ïa ka. Bad kumta ka la aiti met bad mynsiem ban pynurlong kaba U Blei u la buh u la bynta. Ka la long ka briew kaba puson bad ha ka jingjarjar ka la ïoh bad sngewthuh ïa ka mon jong U Blei. Hangne keiñ ngi lah ban ong ba ka jingïaai ei kaba ka Maria ka la ai ha ngi ka dei ka ktien U Blei. Da kane ka ktien U Blei hapoh ka dohnud ba tlem jong ka, ka la sam sha kito kiba donkam ban sngewthuh ïa ka saiñdur jong U Blei bad ban wanrah jingkmen. Ngi ïohi ha kane Ba katno ka Elisabeth ka la kmen ha ka jingdon jong ka, ha kaba ka la ong, nga tang shu ïohsngew ïa ka jingkhublei jong phi, i khunlung hapoh jong nga i la kynjih da ka jingkmen. Te kumta, ngi ïohi ba U Blei u la leh ki kambah kiba khraw na ka bynta jong ka. Bad u la kyntiew khet ruh ïa ka, namar ka la pynsngewbha ïa u. Mynta, hynmen bad para, kaei kaba ngi dei ban leh ka long beit tang kane kawei. Kata, ban sngap ïa ka ktien U Blei, ban don ka jingngeit, bad ban im sngi kumba ka Maria ka la im bad leh. To ngin ïa duwai ba U Blei U Kpa un peit ïeit bad kyrkhu kyrdoh ïa ngi ban long kita ki khun jong u, kiba sngewrit bad kiba sngew ba sngap ïa ka ktien jong u. Ai ba ngin phai sha ka Maria ka nongïarap ki Khristan, ba ma ka ruh kan ïarap ïa ngi ban bud ïa ka nuksa jong ka ha kaban leh ïa ka mon bakhuid jong U Blei. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist.